Ka janmiet kawa suk kawa kmen ïa phi waroh. Na ka Doordarshan Meghalaya, sa shisien heini por pdiang warom ïa phi sha kane ka program kawa kyrpang kawa ong ki ka Straight Talk. Kamwa da sñiaw hi i ïa i sur yong ka bom, ïa i sur yong ka bhuri. Ini pynkynmaw ka i hanpa ïa da poi ite i por yong ki soo sngi ki le ïaw. Katwa kamte heini por u ïaklam i ïa ka chad niam Behdieñkhlam kawa da pynman, u pynman ha ka 11, 12, 13 wa 14 yong u Naiñiaw ka snem 2022. Te shuwa u poi sha kita ki bynta kiwa u ïaklam i rap bniah ha ïatoh wa ka niam Behdieñkhlam, tan ïa peit shuwa i ïa kini ki dur ki dar ki video kiwa ïatoh wa ka niam Behdieñkhlam. Ka Behdieñkhlam man ko ka chad niam yong ki khon ka Niamtre kiwa em ha Jowai, kamjooh ha kiwi tawon ki thaw kam ha Chyrmang, Ialong, Tuber, Muthlong wa kiwi tawon ki thaw. Ka chad man ko i dak i chin ka kular hapyrdi u Tre Kirot wa u khon Niaw Sa. Ka Seiñ Raij Jowai ha une u snem u pynman ko ïa ka chad Behdieñkhlam ha ka 11 tarik haduh ka 14 tarik u bnai Niaw lane u bnai July yong u snem 2022. Wei wa u ïalai lang wa i leh burom kyrpang ïa i dap 75 snem i ïoh laitluid ka ri India yong i. Wei ha juh i por i dap 50 snem wa ïoh i ïa ka jylla Meghalaya ka yong i. Ka Behdieñkhlam man ko ka State Festival ïa kane ka chad da pynlai pynwan da ka Seiñ Raij Jowai ha i ïaid luti u Pa Daloi wa ki wasan ki yong u. Te shuwa u sdang i, tan pyntymit shuwa i heini por ïa kini ki dkhot kiwa emlang ha kani ka rynsan ka yong i. Te heini por sñiawsuk i u em ha ka studio yong ka Doordarshan, nyngkong u Heh Arwot K Sumer, u man u General Secretary yong ka Seiñ Raij Jowai, ma pdiang warom ïa phi sha kani ka program ka yong i. Hei jooh i por leh em i ïa kawi na ki manbei, kata toh ka Kong Wompher Laloo, ko man ka Assistant Teacher yong ka skur Seiñ Raij Higher Secondary School Jowai. Wei hei jooh i por man haroh ko ka manbei kawa wan na ka chnong Panaliar, i thaw iwa chong kiwi na ki soo ngut shipaiew, kata toh ka Bei Punwet. Khublei kong, iwa da emlang phi chirup wa i. Te hei jooh i por sñiawsuk ani u em haroh ha pyrdi yong i ïa u Heh Wansalan E Dhar, u toh wan u na ka chnong Lumpyrdi Ïongpiah, i thaw iwa pyndep i ïa ka kynting khnong ha ka sngi Muchai, kamjooh i leh i thaw iwa pynkyntang ïa u won won u Pa Daloi uwa thymme. Ma sñiawsuk iwa emlang phi chirup wa i. Hei jooh i por leh sñiaw kmen i haduh katta katta, wa ha pyrdi yong i em ani ïa u khynroo, uta toh u Heh Kamni Paya, u wan na ka chnong Lum Ïongkjam, i thaw chong yong ka Wei Pyndoh. Te waroh pdiang warom ïa phi heini por. Te kam u ong i, wa u ïaklam i hei ïatoh wa ka niam Behdieñkhlam. Te nyngkong sñiaw wa toh u kyrun shuwa o sha u Heh Arwot K Sumer, u man u General Secretary yong ka Bei Seiñ Raij. Te ka Seiñ Raij Jowai, kam u da tip i man ko kam ka seiñ, ko toh u peit ïa ka niam ka rukom, ka dustur riti, ko ong i hei ktien phareng kam ka custodian yong ka culture. I kam iwa kyrpang yong ka ha une u snem hei ïatoh wa ka chad Behdieñkhlam. Te khublei shibun, dap dei sñiaw kmen wow ïoh u ïa emlang ne ka janmiet hapoh Doordarshan neibynta wow ïoh i u ïa pynsñiaw ïa ka jinglai luti ka yong ka Behdieñkhlam, hei jooh i por ka jingpynkhreh pynkhrum ïa ka Behdieñkhlam lyngba ka Seiñ Raij Jowai. Te ïoh phi ha ki snem kiwa la dep, ha u snem 1920, oh sorry, 2020, 2021. Ka jingpyndep ïa ka niam Behdieñkhlam em u duh u dam ko. Ïoh phi ka Behdieñkhlam em ko ha ki ar bynta, lane ïa u ong em ki bun ki bynta. Ko nyngkong ka bynta toh kawa u pyndep i ïa ki kñia ki khriam. Ha ki kñia ki khriam, manda dep u pyndep ïa ki kñia ki khriam, ïoh wan i dei te mynsiem iwa sñiawsuk sñiawkmen, ïoh u ïa chad wan kiwa bun kiwa lang, ki paid ki phlang. Te iwa kyrpang ha une u snem, iwa hadien wa ym ïoh de u pyndep ïa ki chad ha ki snem kiwa dep, hadien wa i jingwan ïong kane ka khlam COVID-19. Te ha une u snem sñiaw ïa man kata kawi ka bynta kawa sñiaw ka man kawa laitluid ïa kiwa bun kiwa lang. Ïoh kiwa shim bynta. Ïoh phi ha ki snem kiwa dep duk i follow ïa ka protocol kawa ka government e ka i neibynta wow pyndep i ïa ka niam ka rukom ïa ki kñia ki khriam. Te ha une u snem ite waroh da man iwa laitluid. Te katwan sñiawsuk iwa une u snem u ïoh u pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam ryngkat i chad i kynthih ïong ki bun kiwa lang, kiwa heh kiwa sian, ki khynroo ki khyndaiñ. Te sa iwi leh ha une u snem man kawa sñiaw kyrpang haduh katta katta wa u pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam deilang wa kamwa ong i ka celebrate i neibynta i jingdap 75 snem ïong ka ri ka maya ïong i, kamjooh leh ka state ka maya ïong iwa ïoh ka ïa ka statehood kawa 50 snem. Kita toh ki bynta kiwa waroh ki dong kiwa em hapoh ki thaw ne rong ka Bai Seiñ Raij pyndep ki ïa ka kam Behdieñkhlam ha kata ka luti kawa ïoh i celebrate ïa kine ki jingman kiwa em kam ha une u snem. Te man sñiawsuk bha ynde wa neibhah wa man skhet i kiwa em bha tam. Neibhah i leh wa toh wa kamwa man nin snem skhet te chibun bha i ti wit i chah mo. Hei ïa toh wa iwa u pyndep i ïa ka niam Behdieñkhlam ka ïong i. Hynrei ha une u snem skhet sñiaw du ïoh skhet i te i chad hok ynde. Te kajak mo em nem em ne i bynta iwa ïa toh man kam ong noh ju sñiaw ong kiwa ka chad niam Behdieñkhlam. Toh i eh wa chad i mo wa em i ri i bynta iwa kular. Kam ka kyntien ka ong i kular ha pyrdi u bru u Blai. Ïa mi ma kajak u ong shaphang ite. Ïoh phi kane ka Behdieñkhlam ong i toh kane toh ka hukum ïong u Trai Kirot. Mo? Kawa hadien wa da u Trai Kirot dep kyrkhu ïa u Ñiawsa. Kiwa ong wi kyntien wa katu ym ïoh de me chem wa nga. Wi chem wa nga su ka nguh ka dem ka pan ka don ka suit ka chor. Tang hajrong kite ong u Trai Kirot wa ym ïeh noh noh me. Da wan peit wan ïoh me shisien shisnem ha ki soo sngi lei ïaw. Ha kite ki soo sngi lei ïaw ka hukum ka ong u Trai Kirot to e me nga da ka chad. Ong u chad hei wan hei wan i thaw. Chad hei wan hei wan i bynta iwa jakhlia tam. Tangwa u pyndap a hei rupai ïong me dei mynsiem ïong nga ïoh ïoh me ka jingkyrkhu. Man me wa chad hok, chad tip bru tip Blai. Ïoh ïoh me ïa kata ka jingkyrkhu. Kan pia kam te mo ïoh ïa ka niam Behdieñkhlam. Man iwa sñiawsuk bha. Nto kam wa ïoh ïa ki paidbah mo wa ong ki chad Behdieñkhlam. Hynrei em ka kular kawa skhem ha pyrdi u Trai Kirot wa u khon Ñiawsa ynde. Te kajak heini por sñiaw kwah u khur unyan sha ka kong, kong Wampher Laloo. Te kong kwah u kylli phi wa hei por Behdieñkhlam iwa ïoh bha iwa roh waroh khamtam ki nongpeit ki wan kylleng kylleng. Iwa ïoh ki iwa ïoh toh ïoh bad kiwa toh ki manpa ki chynrang kite toh kiwa em bynta ha ka chad ynde. Naduh i rah diengkhlam kam ju ïoh i haduh i rah rot. Te kamon ma ai kong skhiat nei liang ïong ki manbei em hi ma ai ka phang kawa kyrpang nei bynta ïong ki. Khublei shibun kong, wa da i lad phi wow ïa em bynta ni heini ka janmiet. Hei wow ïoh ïa pynap pynsñiaw hei ïa toh wa ka niam Behdieñkhlam ka ïong i. Ho lada peit i ïoh i kamwa ha waroh ki bynta ïong ka niam du ki chynrang. Naduh i wow ka kñia ka khriam haduh wow deng i diengkhlam haduh wow rah i ki rot waroh. Hynrei nga heini ong i phi wa man i ka jingsñiaw sarong ïong i kawa haduh katta katta wow man i ki khon ïong ka niam tre. Ha kawa i em i ha kata ka niam kawa em ka dustur ka riti ka ïong ka kawa i kam ki khon kynthai. Da em i jingkhut iwa kyrpang khut maya i ka kynthai kam ka kchu ka siang. Te hei ïa toh wa ho kong hei ïa toh wa kata ka phang. I kam ka kchu ka siang chirup wow kñi ïong ka ïung ïa em bynta lang i. Kam ka kchu ka siang em ka bynta wow pyndep ko ki kamram ïong ka. Kiwa toh ki kamram niam ne hapoh ka ïung ka sem dei lang wow kñi. Ho kam te ïoh phi ong ki em soo sngi lei ïaw ynde. Ha kawon ka sngi wa pyndep lane wa ka kchu ka siang em bynta ko. Ha kita ki soo sngi lei ïaw ka kchu ka siang em bynta ka ha waroh hi kita ki soo sngi ki lei ïaw. Hynrei kawa kyrpang toh ka wow pyndep ka i kam niam ha ka sngi pynsing. Kata toh i wow e ka jyllap jylliew, e ka ka siang ka pha. U e bam e dih ka i ka sngi ka seret. Neibhah ha ka jinghikai ka niam ka yong i. I em ka jingngeit i ki wa ki pa tymmen, ki bei tymmen ki wa da khlad. Da man ki ki sangia. Ho, i met i phad yong ki em de, hynrei i mynsiem yong ki im ki. Sngewsuk ngan da kong. Te man hawa kam te, mut waroh kitu ki kam ong phi ka kchu ka siang mo. Waroh kite ye ki pyndep ye te kam ne mo. Em mo ko kyrpang, ko da jied, ne liang yong ka yung ka sem, ka kur ka jaiñ. Sngewsuk kong ïa te jingkylli yong phi. Ïa waroh ki khon kynthai, man ki ki kchu ki siang. Khamtam ha kane ka por Behdieñkhlam, i jingpynkhreh i ïa ka Behdieñkhlam, to ym toh duh ha kiti ki soo sngi ki le ïaw. I jingpynkhreh yong i ïa ka niam Behdieñkhlam, to sdang ka na ki chi taïaw, ar taïaw, ki chi bnai. Ki wa ki kchu ki siang waroh ha ki yung. Da pynkhreh ki ïa te jingwan yong Tre Kirot ha kiti ki soo sngi le ïaw, chirup wa ki sangia ki sarit yong i. Hynrei hei ïa to wow pyndep ïa ka kam niam yong ka siang ka pha ha ka sngi pynsing. Da em hi ka kchu ka siang ka wa ong i ka ri Blai. Ka wa chong ha yung Blai. Ka wow pyndep i kam ki wow e kata ka bam ka dih, kata ki jyllap jylliew, ka siang. Kam te mut ki yi de ki bam wa ye phi u e. Hei yi buh phi ki bam ki dih sa. Ta hei ïa to wei te ki bam ki dih ki wa ka kchu ka siang dei lang wa ïarap ïa kan yong ki wi twan ki kchu ki siang ha ka yung ka sem. Naduh ka sngi khlaw i da tayar pynkhreh i ïa ki bam ki dih. Kat wa ye i u ïoh ki soh ki pie, ki bam ki dih, ki wan ki wan ki wa da jok bam jok dih, ki wa rim ki wa jai yong i. Wei ki bam ki dih ki wa kat wa ye u ïoh khlem da uñ i naduh na khlieh ka ïaw ha tre ka ïaw u thoh i wa kynsai tam. U thied i pynbiang pyntoh i. Hei wow leh i kata ka niam siang ka yong i. Man i wa sngewsuk nde kata ka bynta han ba ïa mut ïoh ïa tip lang te. Mem sngewmut wa toh ba ïa ki kynthai mem i bynta yong ki, yong ki ba than sngew i wa kordor tam, i wa kynsai tam. Nga ïa jan chwa wa u em ka siang ka pha leh. Lane ko ong phi ko i phi i te i jyllap i jylliang yong phi mo. Kam te leh mut em chwa na ong ko ïa pynbeit chwa chi chi sem na mo kam mon. Ha. Ïoh phi hawa leh i wan i wan me ong i wa toh wa lada ka kchu ka siang ka ri Blai. U pyndep ka i kam niam hynrei em kam jingïakren lang. Naduh ki kñi hi ki ma ki wah yong sem. Haduh ki kchu ki siang waroh, naduh ki khian haduh ki heh. Em kam ka ïa pynlang pynlum chwa wa poi te ki sngi. Hei wow kam mon u ïa pynlang pynlum i, u ïa noh synñiang i kata ka muhor ka kynthiar, u pyntoh pynbiang i, ïa i wa u pyndep i ïa kata niam siang yong i. Te da pynlum pynlang chwa, chwa i kata ka sngi, hei wa ka kchu ka siang wow i ka, ym toh dei wow pyndep i ka niam hynrei u i ka kata ka sneng ka kro. Hei ïa toh wow pyndep i ïa kata ka niam Behdieñkhlam yong i ha kini ki soo sngi ki le ïaw. Ite nga sngew toh i wa kongsan tam mo. Pynïoh man em ite i mynsiem maya. Man haroh ka thaw ko ïa chem. Wei hei ju i por leh wow ïa pynlu jingmut ïa i wan i wan i wa em kam kat kam i sneng i kro i wa di ïoh naduh na chwa na lap ki sngi de. Te hini por sngew em kam u khur unya cho u khynroo yong i u heh kam ni paya. Te kam u khynroo u wan na ka chnong Lum Yong Kjam. Mo i ma ai i bynta i wa ka chnong yong phi em ko hei ïa toh wa ka niam Behdieñkhlam. Khublei chibun ïa ka kong Waisa. Ko pynlai ïa kani ka lad ka luti ko ïoh ïa klam ïa ka phi hei toh wa ka niam Behdieñkhlam. Te hini por ka u khynroo khajak khajuk hei toh wa kani ka bynta. Ha ka chnong Lum Yong Kjam. Ka wa khut maya i katni. Kat kam ka parom niam man toh ang ka u Lum Langdoh. Hau ni u Lum Langdoh toh chong ka Bei Pyndoh. Ka wa tip i ka parom ka wa haduh katni skhem i ngeit yong i. Wa i kite ki soo ngut chipiu. Ka Bei Pynbon, Bei Pynteng, Bei Pynwet, Bei Pyndoh. Da wanrah lang ba i bor yong pa pyrthat da ka hukum yong Tre Kirot u Syiem Blai wa khlieh tam. Da pynchong pynthiah jar jar i thaw. Te ïa ka Bei Pyndoh da pynchong ha u Lum Langdoh. U khut maya i u Lum Yong Kjam watni. Te hei ni toh em ka bynta. Ko wa pyndep ïa ka kam niam kam rukom hei toh wa ka Behdieñkhlam. Hei ni i yung Langdoh Ri Blai i wa ong i. I wa ki nongshakri niam waroh naduh u Doloi haduh ki wasan ki waheh i wa ong i 14 wasan. Chwa wa u pyndep ki ïa i kam niam kam rukom i wa u kop ki ïa ka pliang kane ri pyrna pyrjin. Toh hei ni yung Langdoh i Ri Blai i wa em ha u Lum Lyngdoh, wow pynkyntang ïa ki, ïa u man ki kita ki nongshakri niam, ki wow ïe u kop ïa u klong ïa u sko ïa u pyrnah pyrjin, wow pynkup ïa ki wa ka phyli u spong, ïa u eh i mai i kun yong ki kam ki nongshakri niam. Kamjooh leh da pynkham wow dei synshar, wow synshar hok ki ïa ki kam niam ha ito wa ka Behdieñkhlam. Te ki sarin yong ka Behdieñkhlam hapoh i Yung Lyngdoh Ri Blai bun ma ki. Kawa bun sien ki shatlup yong ka pyrthai ïa u ong, lane haduh ka state ka yong i leh tip ki du ki soo sngi lei ïaw i. Hynrei i kam niam i u khia tam ha Yung Lyngdoh Ri Blai i u em ha u Lum Lyngdoh na sdang ni duh bnai Wisu. Ite toh ki 14 wasan u pyndep ki, wa nyngkong ong ïa ka Thoh Lyngdoh. Kawa ki wasan waheh ryngkat wa ki phra kpur kra kmai u mih ki na Yung Lyngdoh Ri Blai, u lai ki ha khmat ka Ïaw Syiem, hajrong ka Muknor Blai Ïaw, wa kbai wa kraha, wa da sdang ka Behdieñkhlam, wa ym hoi de u rah ïa ka chieñ ka chroh chapoh Ryngkaw Samon lane chabar Ryngkaw chabar Samon. Kata toh ka bynta ka nyngkong ha u bnai Wisu. Bud wan sa ka bynta ka bud wan ka lai lang chirup wei ka niam Behdieñkhlam hi ka Chat Thoh. Kane leh ka wi na ki niam kawa ki 14 wasan em bynta ki na Yung Lyngdoh Ri Blai, wow mih ki na Yung Lyngdoh Ri Blai, wow lai ki ha Wah Synji, wow pyndep ki ïa kata ka niam Chat Thoh chwa wow rah ïa u symbi u phniang cha hali cha pynthoh. Sñiaw hawa ap kamte kamwa em iwa ïa kdoh lang iwa ka Chat Skran de. Ha kata ka bynta ong ka Chat Thoh. Toh man dep ka Chat Thoh pynbud lang wa ka Chat Sukra. Kawa ki paid ki phlang ïa ki chim bynta nalor ki wasan ki waheh dep ki kam niam kam rukom. Sa ki paidbah ki khon yong ka Seiñ Raij ïa ki wi chat. Ïa mih jingmut ba toh han ba ïa mut ka Chat Sukra la ïoh phi man ïa ka kam ka chat niam hi. Ïa ba em kata ka jing ïa kdoh lang mo. Dei la lang ïa ka chirup wa ka niam ka rukom de. Te chwa wow pteng shuh phi, kwah nang khur uiñ myntu cha waheh Wansalan. Wansalan toh man u nongshong chnong na ka chnong Lumpyrdi. Wei hei ju i por toh man u ju thoh ïa ki poetry ki ron de. Ka mon skhet sñiaw mi. Manda kieh ka bom, manda kieh ka buhri. Ka ïa ka warta ka wow hei jingsñiaw yong mi. Manda sñiaw ïa kieh ka bom ka buhri. I leh ma ai hei por chat Behdieñkhlam. Tang mat ne liang yong mi. To, khublei shibun kong ïa i jingkylli yong phi kamjooh leh ïa ka kong kam ka win ka kchu ka siang. Kamjooh ïa kini ki pyrkñi ki em lang ne heini hei toh wa kani ka program. Man i ri i iwa sñiaw suk iwa i kam ki bru haduh katni. Du sñiaw ïa ka choh ka bei dang du na khim da wan iti iwa pasiaw ha mynsiem yong i. Kata toh ka choh yong ka bei mut dap i mynsiem i kam ki bru. To hei toh wan wa ka bom ka buhri. Ka bom ka buhri toh ka wi na ki sur. Kawa du poi u du dep i wow pyndep ïa ka wi na ki niam, ka pyndep ïa ka kñia pyrthat da sdang ki u choh ki bom chi ki yung wa leh. Kani pynktik ka ïa mynsiem yong i kam ki chynrang ki langchor iwa han ba ïa i por wan kyrsu ïa i. To ka bom toh ka wi na ki tiar tem ki ïa u ong kiwa wanrah lyngba ka bom mih i sur iwa haw ïa chat i myntu la dei chat i langdong na hapyrdi u nongchoh wa ka bom ïa chat i dei ju i sur. Kani toh wanrah ka nyngkong wanrah ka ïa tylli wanrah kita i sñiaw ïa maya chi pyu. Ka bom wanrah ka ite i sñiaw iwa la da em hei wan hei wan i thaw. Pasiaw ite i sawa yong ka bom ha ki skur yong nga wow pynkyndeh i mynsiem nga pynsting ki kjat toh u li em hei tai thaw. Ba sa ka buhri, ka buhri la ka win ki sur kawa mar ïa kieh ka buhri. Thai ite i kyrsu ka ïa i sñiaw yong i han ba ïa ki sngi kini tiap tiap da jan ki. Wa toh da jan poi ki sngi ki wow u tri ki rot wan ïa lang wan ïa lang ki sngi ki sret. Ta kam u nongshong chnong mo wa wan na ka chnong Lumpyrdi Ïongpiah. Em hi i bynta yong ka Lumpyrdi Ïongpiah iwa rap kyrpang hei toh wa ka niam Behdieñkhlam. Te toh jingkylli wa sñiaw suk bha kong. Ïoh phi ka Lumpyrdi Ïongpiah toh ka lum kawa da pynkha hadien wa da chem ki wasan ha ki por kiwa na chwa wa sah teng ka choh thyndai. Ki pyndep du ka bam tyngkong wa ka kynting khnong. Ma. Te hadien naitu mih i pyrkhat ha u Doloi ka u nongpynlai ti por Doloi Dong Synriang, u Doloi wa nyngkong yong ka Raij Jowai. Mih i pyrkhat te lum noh ïa ka dorbar ha Yung Langdoh. Dei ba khut lang ïa ki waheh ki wasan. E ba hukum ha u Chutia wa u Dhulia wa u li e warta cha waroh ki chnong ïa u pynlum ïa ka dorbar ha Ïong Langdoh. Te jliah tlang lum ki kata ka dorbar ka wow pynsñiaw ïa kita ki jingeh kiwa ha wa poi ka niam Behdieñkhlam, chem jingeh kiwa san wow pyndep ïa i kam neibhah wa ka sngi da sep i kam niam dang sah teiñ, katwa ki rot da toh pynhiar sha thluh ïanar. Te ha kata ka dorbar pynkha noh kiwa ong ki rai kata ka dorbar wa pynkha ïa kawi ka lum ka wa em ha pyrdi chnong, ka wow pyrtuit ka lum pyrdi. Te nei te da liar ka ïa u Poh Duwang, te man da liar ka ïa u Poh Duwang, te em uwi na ki waheh na ka lum ka yong i, wa cha dap pasah na ong ki. Te man da sñiaw ïa kita ki kyntien ong ha khmat yong u Doloi. Ong u pa Doloi, ha wa ap ïa kita ki ïa uto u Poh Duwang. Te ka yung ka yong nga leh em ka hapoh uto u Poh Duwang. Te iwi wa nyngkong nga ka bru pdiang sñiaw bha ïa ite wa ka dorbar niam mynjur ko. Tang lada khruh ïa na cha kawi ka liang sñiaw ïam rem o. Bha ka lum ka yong nga toh ka lum ka wa duk ka wa duk. Te man da poi por niam por rukom, nga ym em bei ym em pa, ym em ma ym em woh, ym em kñi em kpa. I la wa ong nga kam te, ong lada khruh ïa cha lum yong kjam, em ka wai pyndoh. Lada khruh ïa cha pynliar, em ka wai pynwet. Lada khruh ïa cha dulong, em ka wai pynteiñ, katwa lada khruh ïa cha khon raij, cha liang raij, em ka wai pynbon. Kini waroh toh kiwa em bei, katwa ka lum ka yong nga ka wa daw pynkha phi mynta, toh ka lum ka man ka wa sah khon swet. Ym em kiwa peit kiwa ïoh. Te hei te ong u Doloi, ong u ïeng khon ïeng ksu. Ham tieng chim ïa kani ka lyngkor. U wan u wan u wa ïoh dei hok, u mih na ka lum ka yong me. I wan i wan i wa thymme, i wa rim de, u mih na ka lum ka yong me. U wa stad tam da u mih na ka lum ka yong me. Chim ïa kani ka hukum, chim ïa kani ka bynta, ka wa u pyndep me ïa ka niam ka rukom, da ka suit ka chor. Chirup lang wa i bor yong ki blai ki syiem. Kata toh ka wa pynkha ïa ka lum pyrdi. Te mut ho kam te te man em hi sama i bynta i wa rap kyrpang ïa ka. To hadien nei te. Naduh wa dep u pynkha ïa kata ka lum pyrdi. To i bynta i wa ha khmat duh nei te toh ka kynting khnong. Ka lum pyrdi dang step sñiaw. Katkam ki syrin ki wa da pynchong pynthiah, ka step muchai. Dang step bha. U Blai li kynting khnong ïa i nam i burom yong ki le tylli ki khnong blai. Katwa ïa ka payu waheh yong ki ka wa i pynbon, ïa ka da pyndep cha khon raij da ki khon raij. Katwa i bynta yong ka lum pyrdi, nei bynta i burom yong ki dieh ki yong ka bun, ki wa em cha kamai raij, ka teiñ ka wet wa ka doh, ka lum pyrdi wa kynting ha lum Langdoh chirup lang wa ki wa san. Te ha wa leh ïa ini, ka lum pyrdi daw duk cha ka u tyngkhaiñ le tylli ki deiñ khlam khian, ka ong i ka u tyngkhaiñ snem. Te ha chwa wa leh ïa ini leh da wan u Sngot wa u Harna, ki wa u li cho ïa ka lum pyrdi. Te man da poi ki ha lum pyrdi. Te ong ki toh i u kynting khnong te mut em i bynta yong ka. Chwa wa poi sa i kynting khnong, u wan cha ki na lum pyrdi. Te sñiawsuk bha ïa kita ki bynta yong ka lum pyrdi de ni ha. Kam wa ong phi em sngewbha phi ïoh ki seng ïa ka chnong Jowai. Ka bun ka teiñ ka wet ka doh. Te katto khruh ïa no cha waheh Arwatki. Man katkam wa sñiawthuh wa toh wa ka niam hi em ko ar bynta mo. Kata toh ka niam yong yung wa ka niam yong lang. Te ïa mi ai ma Arwatki u i ïa u sñiawthuh ki wa bun ki wa peit ïa kani ka program. Ki kita ka niam yong yung, ma ki ka niam yong lang. Hei toh wa ka niam Behdieñkhlam. Te khublei shibun, hei toh wa kyntu kata ka bynta. Ïa phi ka niam yong yung, ka niam yong yung ka wa u kñi wa ka kchu ka siang yong kawi pa kawi ka kur ka jait. Pyndep ki ïa i bynta yong ka niam hapoh i kma yung lane shabar nai te le i wa toh i kam yong yung kam yong ki. Te ka niam yong lang an toh ong ka kani ka niam Behdieñkhlam ong ka ka niam yong lang ha kawi ka liang mo. Ka wa u pyndep ïa kani ka niam toh dik da u Doloi, dik da u Potor, u Langdoh, wa ka Langdoh, kamjooh le wa ki nongïarap yong ki ki ong ki wa san ki wa heh. Wa kita ki khatsaw khatsaw san. Te ha u pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam. Kini ki Doloi ki Potor, ku ong ïa ka niam yong lang mo. Te kawi kwah u pynsñiaw ni ïa u ïa chi lang. Ïa phi ka Behdieñkhlam mem mut ko dukat ïa ki khon yong ka niam tre. Mo. Ka Behdieñkhlam kam ong ni em ko ki bynta ki u pher ki u pher. Ko em kam do ka wa pyndep ito u pyndep ïa ki kñia ki khriam da kine ki 14 waheh. Ki 45, sorry, 45. Ki hapoh ïa luti ïong u Doloi, u Pator, u Langdoh, wa ka Langdoh. Te ha wa pyndep i kñia ki khriam, ong i pyndep i ïa kita ki so dwar so luti, u e ite i bhet i bhar. Kata ki e i bhet i bhar mut ka u e bynta ïa ki kam ki nongïang, kam kiwa ïang lane kiwa chakri ïa ka chnong ka thaw, ïa ki lum ki pdeng, ïa ka chnong ka thaw waroh. Ha waroh lynter ki snem wa em de u em u ïoh u psiah kiwa chun kiwa daw, ki ksuid ki khrei hapoh ki chnong hapoh ki thaw. Wan kam te te mat sñiaw ïahap bha i u ong i ka niam Behdieñkhlam. Neibhah nei pyrtuit ïong ka leh Behdieñkhlam, to ïoh beh sakhiat ïa ka khlam de. Em sakhiat i jingmut iwa ïallu bha neibhah i leh u ong kam te wa to wa ïoh inde ha kine ki ar snem kiwa da dep mo, wa em kane ka u ong i ka pandemic lane ka khlam. Te pynïoh man wa to wa i nguh i dem, em sa u ong i jan de wa u nguh kam wa ong nei liang ïong phi, wa to wa u nguh u dem i dukat ïa ki khon ka Niamtre, hynrei ïa waroh. Hynrei nguh dem i khamtam to nei bynta u ïoh beh sakhiat ïa ka khlam. Em nong kata ka jingngeit wa skhem hi to wa te. Te chwa u poi shiti, sheiwi bynta mo. Ko ano kylli ïa ka kong. Neibhah ntu ong i wa to em ar bynta. Ka niam de, ka niam ïong ïung, ka niam ïong lang. Ne de sñiaw batai phi shaphang ka niam ïong ïung. Ha ka niam ïong lang, kaei ka khut ki ka wow ïoh pyndep ïa ka niam hei to wa ka chnong ka thaw waroh kawi. Sñiawsuk kong, sa shisien ïa kiti ki jingkylli ïong phi. Namar da ong nani na chwa ïa ka niam ïong ïung da pyndep ka Ri Blai. Katba ïa ka niam ïong lang wan to u pyndep da ka Langdoh. Wa chong hei tai ha lum Langdoh hi u ong ini ha lum ïong kjam. Ta mut ki bynta ïong ka hei te to ka to du ha kine ki por wa em ka Behdieñkhlam ha ki so sngi le ïaw. Hynrei ka naduh u Wisu hi. Na wa sdang ïa thoh Langdoh. Ka ki bynta ïong ka to da em chwa. Hei wa ka u pynbiang pyntoh ko. Hei ïa to wei wow pyndep ïa ki kam niam kam rukom, ki kñia ki khriam. Ki wow pyndep ki kam niam dei wa ïa leh lang u Pa Doloi, u Langdoh. Hapoh ïa luti u Pa Doloi chirup i 45. Ïoh pyndep ki kiti kam niam haduh wow poi ka Muchai. Wa kut ka Behdieñkhlam. Te ka jak eh kam wa kyrwin na chaw heh kam hi pia mo. Ju sñiaw ong ki wa em ki tpu de, ki wa chet nei liang ïong ka Langdoh. Ïa phi u batai ka jak shaphang ite. Neibhah wa man ka ha lum Langdoh. Ka cha kmen sa shisien. Hei to wa kani ka bynta. Ta kani ka chet tpu ïong ka Langdoh. Kani em bynta ko hei u pyndep ïa i bhet i bhar ïong u pa pyrthat. Ta heini da chet ïa le tylli ki tpu. Uwi to ïong Doloi. Uwi wan ïong Langdoh. Uwi wan to ïong ka Seiñraij hi waroh kawi. Ki em ki jingmut ki rap ïallu hei ïa to wei te. Hei to wa kini ki bynta ma. Wa chwa wa u mih li kñia ha ka bynta ka wa pyndep ïa u pa pyrthat. To hei te por kani ka Langdoh wa u Sngot ma. U rah lang ki ïa u te u tpu. Ha wa em lang ïong ki 14 wasan, phra kur phra kmai, ryngkat wa ki waheh wasian ïong ka raij ka chnong, chirup lang wa ki le Langdoh, naduh u Langdoh Kong Wasan Chyrmang, haduh u Langdoh Ïalong, u Langdoh Tuber, u ïa em bynta lang ki, ïa u pait ïa ki dak ki chin, ki wa pynïoh, ïa wa hun ki blai ki syiem, ïa wa pynchwa wa pyndep ïa ka niam ka rukom, hei to wa i bha bynta ïong pa pyrthat. Te to bynta ka wa u pait ki ïa ki tpu lang ba wa u ïoh u knan ha khmat u bun ki wa lang ïa kita ki dak ki chin ki u pynïoh. Te sñiawsuk bha ïa kata ka bynta de. Kam wa ong hi iti kyntien i wa ong ka Niamtre. Man skhiat ka niam ka wa khuid wa jngiar. Ko ïoh skhiat ni ki lang hok kti ïong tre ki ron de. Man kam ong kita ki dak ki chin leh pynïoh dak kita. Man katwan wa sñiawsuk. Na nga ïa jan bun de ki nongpeit ki wa em bha u tip ki shaphang kita ki bynta. Te mut kam wa sñiawthuh ïa ka niam Behdieñkhlam. Ni da ong phi ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Te mat ka na mat ïa i bynta i wa kyrpang i wa ka doh, mut u ong ka wei pun bon ïoh ko ha ka niam Behdieñkhlam. Ka mat ne liang ïong wan salam. Wei pun bon kam kawi ni ki payu waheh mo. Ïong kini ki le ngut ki wa em cha kamai raij, kat wa ka wan em ko cha liang khon raij. Pynïoh man em wa ki khon raij, Wa ki kmai raid, mo? Ki khon raid toh ki chiliang raid, katwa ki kmai raid wan toh na kita ki ynru ki ynñiaw dong. Kiwa em sha kmai raid, kiwa peit da u Doloi heipor niam, katwa heipor Behdieñkhlam, ïa ka khon raid da peit da u Sngot Paswet, wa u Pator, wa u Palai Beit ïa ki kam niam kam rukom. Neibhah heitai la em ka tyngkong. Ka u daw bam ki ha ïong Rngat Wah, wa ki ïong Rngat Neiñ. Wa kiwi tawon ki kur kiwa ïa em bynta ha katai ka lum khon raid. Te kawei pun bon kam kawi na ki payu waheh ka em ka bynta ïa wa khro bha heitai. Ka khnong Blai, katu kawa ju ïohi ha ka Behdieñkhlam. Ka ju ïohi manda jan toh i por i wa u ïeh noh ïa ka khnong Blai, ki nongkreh niam naduh u Doloi Pator ki khaso san waroh heitu leit noh ka langdoh. Ka em bynta ka heitu neibhah ka toh man ka langdoh. Te ka em kine kiwi tawon ki thaw peit ki. Te chirup lang wa ki paid ki phlang kiwa em na liang khon raid. Ïarap ki wa u pynjngai ïa kitu ki bru na ki thaw wa chad. Khnang wa ïoh ïoh kane ka khnong Blai u hap u wanrah ki ka ha skit pyrdi. Neibhah ki dak ki chin kiwa lada ïoh ïa ka pynhiar ha skit pyrdi, toh pynïoh wa phuh ka niam ka rukom, wa ngeit Blai ngeit Syiem, ki Blai chnong ki Blai thaw katkam i kñia i khrem u pynïoh ki Blai, toh i kñia i khrem man i miat ïoh bha. Te mut ka dang nud kam ki nongshakri niam, wa kane ka khnong Blai, toh ko man ka chap ka rngu ïong kawei pun bon, da ïoh ka hiar ha pyrdi ka Syiem Aitnar. Te ha pyrdi te wow ïa tba ïa ka la em ka jingngeit ka khro bha. Wa u wan u wan u ïoh u tba ïa katu ka khnong Blai. Kamjooh la u wan wan u da hiar ha ka Syiem Aitnar, ïoh u ite i jingkyrkhu, iwa sting hei thei hei pyrkhat. Sien da ïoh u tba ïa katu ka khnong Blai, sien da ïoh u chap talwer ïong ka Syiem Aitnar, em ite i ngeit hi i kam ki bru. I ktien wa ong tre ki rot ong u pyndap ba hei rupa ïong me, dei mynsiem ïong nga. Hei te sa i kam ki chynrang, jan kine ki pyrkñi la kam te sñiaw wi. Hei te por iwa ïoh u chap hei tu chi ïoh u hiar chi hiar hei nar. Sñiaw lut war ite iwa khia iwa chon. Na pok mynsiem i ba wat sñiaw di pyndap hei mynsiem ïong, hei mynsiem hei rupa ïong i dei mynsiem ïong tre ki rot. Lyngba ïong kata ka khnong Blai. Sngewsuk bha i bynta ïong ka khnong Blai de. Te kyrhuh ïa na choma ar wat ki. Hawa kam te mut em ka khnong Blai, ne te wan, ïoh iwa em ar tylli ki khnong. Sa kawi ki kam, eh? Sa kawi katu te ong ki ka symbud khnong. Ki ïoh em bynta na ka symbud khnong. Katu le man i ju hi, katu te ong ka bynta ka ïong ka khon raid. Kawa kiwa pyndep ïa katu ka niam ka rukom. Te mei te, man da chwa u pynhap ïa ka khnong Blai ko ong ki ka bei pun bon, u hap cha ka symbud. Ha ka Syiem Aitnar. Ïoh man em ar tylli. Ar tylli. Te sa i kwah ong i phi kam ni ne. Ïoh phi, ha Aitnar kam ong tu u wi na ki khynroo. Ïoh phi ka Aitnar toh ka thaw ko da pynkyntang. Ha chwa u poi ka Behdieñkhlam, ka Aitnar toh ko da pynkyntang ruh Doloi, nei bynta i kñia, da dep kñia dep khrem. Kawa ym hoi u ïoh kulmar eh tu kan poi kata ka bynta. Ko toh u pynemkam lane ki paid ki phlang u ïoh ki chad tu. Toh poi lada nga kwah lu chad poi lu chad tu. Ngi u man kam te. Em ko ki syrin. Kiwa u man da poi kata ka por ko hiar hei tu. Em ko ka bynta ko wa da hoi u hiar. Hynrei ngi u ong wa hiar ngam tu. Ha pyrdi hei te kwah u ong kam ni ne. Lada ki wan ki wan kiwa leh tam. Lada em ki wan ki wan kiwa leh tam u hiar chwa hei tu Aitnar lane u ïoh kjat ïa ka Aitnar. Khlem poi kata ka bynta ka por. Wa ong kam wa ong tu ki syrin. Kitu u chah deiñ kuna chah deiñ dara mo. Dara, dara. Chah deiñ dara ki. Te man ki bru tip beit ki wa toh wa hei tu mho tia. Ha ka Syiem Aitnar. Wa ong ki te waroh bun ki tip beit ki bru. Ki bym tip em hi wi ar i te miew u blen mo. Ka ïoh ki ka man bru bun sien em ki biang lut. Te em ki bynta kiwa leh tam ki bru kiwa em siang tu em ki bym tip lai ki tu. Hynrei u ong i phi kata man ka jingsakhiat na kawa ka sanctity ïong katu ka thaw. Kawa lada jia wa em wa ïoh ïa katu ka thaw khlem poi kita ki bynta wa toh u lai u li chad hei tu. Em hi ka jing kam ong noh ka jingjia. Kawa em i por, em ki snem. Pynïoh ki dak ki chin. Em ki snem kiwa li ïoh ki bru hei tu khlem poi kata ka por. Ha kata ka moment ong phi hiar u slap. Jur bha u slap. Te ïoh jia te hadien man de mangam te u Doloi ki Langdoh u Pator ki tu ki khatsu wasan. Sñiaw ki khubor ngam te hap e ki hap ki u e ingo i dem. Hap ki u pan ma pan khem na ka Syiem Aitnar. Dem te ïoh rang ka pyrthai ka mynder. Mut ite sñiaw thui u man kyntang bha i mo. Te ni te wan. Hei por Behdieñkhlam iwi iwi ïoh suk doh toh wa em ki rot. Te kam u khynroo. I kwah me u ong shaphang ki rot. Toh hi wa kitu ki rot toh kiwa ïa chna ha ki kam tu mo, em haroh i jingmut mo, cha lyndet yong ki rot. Khublei shibun sa shisien, ïoh ïa em bynta lang ha kani ka bynta ka wa chaphang ngan i rot. Naduh na wa sdang hi ka niam Behdieñkhlam. Ki warim ki wajah yong i lang ba kata ka sap ka wa da e kyrpang u Blai. Ka wa ka niam Behdieñkhlam toh u phuh u phieng ka lei wang ba wa em ki i rot. Ki rot man ki chibynta wa pynphuh pynphieng. Hei juh i por leh lang ba kani ka rot hi ka wa ïoh ki khon ka chnong. Nani ki kyntoit. U ïa em bynta lang. U ïa kreh lang neibhah ka niam Behdieñkhlam mon ko ka bynta ka wow pynïajen i. Khamtam para kñi nei bynta wow ïoh i u ïa kreh yong lang. Hei juh i por leh wow pynïoh ïa kata ka sap. Neibhah ïoh ba i ha ki rot ki rong ki rup ki wa i rukom. I wa hikai ki warim haduh katni dang ksoh dang tbat ki i rukom khloh rong. Katu man ka kawi ka bynta ka wa ymtoh dei lai puræ. Toh ka sap ko dei ka kyrpang u Blai. Wei ki waheh ki wasian leh nang ïai pateng ki ka wiah haduh katni wow pynphuh pynphieng. Kam wa im kam wa ïa ka juk. Ïoh i wa toh wa em i te i ïa pher ma. I wa lai lang chrup wa i wa ïa ka por. I wa ïoh i leh kata ki wa chemphang. Hei rukom draw i wa bun jait. I wa ïoh ïoh hei rong hei rup. Te ymtoh dei te. I jingchna rot. I wa pynïoh roh ka ïa ka nuksa. Ka wa bha. La toh i wa bha leh u ïoh ki. La toh i wa sih leh ïoh pynïoh ryngkat u ki kyntien ki em nongrim ki wa ïoh ïoh. Ne kitu ki sih ki wa pynsih ïa jinglong bru yong i. Ane u pynsih ïa ka imlang sahlang. Kata toh ka bynta ka wa ka jang kam kyroi ne cho wan selam mo. Te man kam ong kam ka chnong Loompyrdi yong phi ande kam ka nuksa. Ne liang yong phi mo ju em hi i wa rap pynpher phi ne warim. Hei toh ba ki rong. Ha. Ite em ba i kong. Ïoh phi kam ong phi tu ma ïa lai lang i katkam wa lai ka juk. I warim leh u pynneh hi i, ïa i wa thymme leh u ïa bud lang hi i. To ka chna rot kam wa dong u ma kam nin tu man ka kam ka rynsan ko ki khynnah ko ïoh ki pynïoh ïa i sap yong ki. La toh nga wa tip u draw hei tu ïoh pynïoh ïa i sap yong nga nga toh u tip u draw. Ïoh u draw ïa ki syntu, ïoh u draw ïa ki scenery. Nei te katu ko ka rynsan ko nyngkong. Ko wa ar wan, wanrah ki ti sñiaw chipyu. Khmat chynrang. Lada nga tip nam tip o u ah kharat leh, daw kut ki ti waheh. Hei ïoh tu khajar nga sñiaw. Ïoh wa ïoh u jied khajar hei tu leh toh. Ïoh wi ni ki bynta ki wa ïoh bynta lang ha katu ka ïa chna rot. Sñiaw chong chit. To dep nei te i ka lum yong i, i rap pher i ti rukom chna rot i. Nalor wa chna i ki rong kam wa ïa chna lang hei ki u bun, kam wa ïoh ïoh katni ka dong Panaliar, wa ka chnong Dulong. Ki dang chna hei ki rot ki wa jrong ki wa jrong, dei wa khloh ki da khloh rong ka ong ki katkam ki pyrla. Ni ba hei rot em ki dwar. Ki wa chna ki katkam ki dwar em ki pyrla, ki tu ki rong ki wa khloh ki toh da ka pyrla. I wa em nei sap jibi nyong wa heh, ka daw ki ha ki khynroo ki katni i bud i. Te ini ka lum ki yong i. Te em haroh ki jingthoh ki wa jingthoh ki rot. Na ka lum i kam na ka lum pyrdi ki yong i ha kini ki snem ki wa dep, ini wa em u COVID. Chna i dei dur yong tu u COVID-19. Ka dak ka wa ka chnong waroh ka wi ïoh ka ïa ni ki jingeh. Te nei per hei pyrtuit ka niam Behdieñkhlam. Wow beh ïa ka tu ka khlam. Chna noh i dau tu COVID wa i wow ïoh wow kyrtem ïa ka ni ka khlam. Sñiaw ka ba ïoh sket ïoh. Ïoh kyrtem ïa ka ïoh ïa kyrtem ïa o jrup lang wa ka wi ni ki khlam. Ko chna lem kla ka dong seng tylli lang. Chna ka ïa ka tu ka khlam ko pynhiar i ha thlu yong ka Syiem Baitnar. Te ïoh haroh u ïoh ha u nu snem wan da dep wan. Na ka lum ka yong i kam chibynta i dap 50 snem yong ka state Meghalaya, kam ju leh ïoh leh loi wa 75 snem yong ka ri India yong i, da chna ïa ka tu ka display ko heh bha hei dur ka Meghalaya, ka la wan chi ka la ni ni liang mi dei dur yong ka lama India. Kita toh ki yi ki yi ki wa i na ka lum yong i ïa pyrchang ba u ïa i rot u ne i kai pyrtuit rot, tang wa i rukom pynthymme katkam ba lai ka juk. Ka rynsan ko ïoh u ïa pynïoh ïa i tip ma. Nei ba em ki dur ha ki rot ki ba chna jar jar ki dong ki chnong. Chna ki jar jar i wa pynïoh ïa i ktah yong ki imlang sahlang katni. Chibun kam ong kam i ki jingdih ki wa pynsih ki wa pyntroiñ ïa ki imlang sahlang i kjut i wa ong i kjut ki imlang sahlang mo. Katni ïoh i ki wa ïoh. Te dei wa chna i kam i ki tu pynïoh ki ka nuksa chi ki wi te wan ki bru ki wa ïoh u peit i ki tu ki rot ki wa han bia man la da leh kam te daw man kam te. Nai ti daw man ka kam ka jinghikai. Wa han bia mho leh kam te, lada leh kam te, man em ki jingthoh ki man kam ki jingsneng ki wa katei. Lada myntu lada draw kam em ki snem ki snem ki wa chna ki, i bha i drugs, mo. To pynïoh ki wa ïoh tu thyrnia em ki jingthoh ki wa mho leh kam tu. I jingthoh i wa patei chi ïa i dur yong i tai. Ka jak kyrun ïa cha ka kong Pher. Ïoh phi mut toh hi te waroh, ynda em i ka bynta ko kyrpang ïong ki kynthai, han ba ïa, hei u ong ki u e chlap chliang, ynda, u ong i siang i pha. I dei kong i kamram ïong ki kynthai. Toh hi phi wei te don hi leh phi ne mo dang em haroh sa i wi te wan mo. Che ïoh phi. I bynta i wa toh ïa ka niam cho. I wa u e chlap chliang, u e ka siang ka pha, i pha em dih ka siang ka seret. Hynrei lor i te ha ki sngi ki u bud, ha ki te ki le sngi hadien ïong ka pynsing. Dang bun ki kamram ïong, dang bun ki kamram ïong ka kchu ka siang. I te toh u khreh u tiar ka kam ha ka mulong. U khreh u tiar i ba mi dih. La man ïa u ma wa, ïa ki piu ki para, ki dia, lane ïa u kurim, wa u song, wa u top, pynkhreh mo. Neibhah ka sngi mulong toh wa u lira ki ding khlam. Te dem ni te, te nalor i te, ka kynthai man. Khamtam ki khon khyllood. Toh dui te, kam ka bei u pa, lane ka kchu ka siang, ka man bei pynchlur ki khon. Kam ka sngi mulong u mih ko, sa ïa chan. U li peit, u li ïoh. Kata toh ka wi ka wa ka kchu ka siang ym kut duh ha ka jingsngi u pyndep ka siang. Haduh ka musiang leh daw li rah an ki shynrang ïa ki ding khlam jar ki dong mo pynïaid ni. Te ha katu ka sngi leh i kam ki kchu ka siang em kam hi u li mih pynshong chit i. Neibhah ïoh phi ka jingem ïong ka kchu ka siang. Khamtam ki khon khyllood hei riam hei beit. Mo? Katu man ko, man ki kaw syntu bun rong te. Pynphuh pynphiñ u. Wa hei juh i por. Ki kñi. Ki ma ki woh, ki piu ki para. Manda chad khei tu sñiawsuk ki te wow ïoh. Wa em ki diah ki bo, em ka bei, ka kurim ki khon, wow li peit. Sñiaw chong chit kata ka. Ong beit sñiaw dap i mynsiem. Dap i mynsiem ïong ki, sñiaw chong chit. Dei kmen, dei kmen. Sñiaw chong chit ki kata ka chad. Sñiaw hun ki. Neibhah i leh, wa ki khon khyllood, ki wa ha ïung ha sem, em ki narud wow peit. Phuh phi. I sha khloo sha kjam wa ïa sler wa ïa ki klam. Nalor nei ten de, ju sñiaw wa ong ki wa toh wa ha ka muchai. De. Bun rap bun kam him toh. Nei liang ïong ka kchu ka siang. Hei step haroh kam tu ki dei ki kam ki wa ka kchu ka siang u pyndep ko ha ka step muchai. Ho, la pyrkhat ïa ti jingmut kam sñiaw kam wa ym dep dei tang wa ym tip. Kopsar da ïa kata ka niam. Ite jingmaya niam, ite jingngeit i. Sñiaw kam ha kiti ki so sngi. Bun kam da kut, tang em sñiaw ti ngiah. Wei wa jan me u pyndep, ïoh u pyndep ite kam. Ta kam tam kam ha ka sngi, ki it i mynsiem. I bor ki it ite. Tam sñiaw di ngiah i jrem. Ta kam ha ka step muchai wan, da wan ki chad ïung. I ban kong i pun ne step ka kchu ka siang da pynkhreh ka ïong long soh. Neibhah da wan ki basan sympat ïung, da wan jar ki dong, u li choh tyndai. Kata u pynkhreh i. Hynrei nalor kata ka niam ki kam niam ïong i, em ka wi ka jinghikai ïong warim ïong i, kata toh ka dustur ka ïong i. Kata toh ka dustur ka ïong i, ka wa ha ka sngi muchai, ha pyrdi iti jingbun kam i. Hynrei u heh warim ïong i. Sikai ki i, wow em ka jingkhut i ki khon ki nat ïong i. Wow wan bam ja. Ong ki, u lai bam ja, ong ki pa. Lai ïong ki pa. Lai ïong ki pa. U lai ïong ki pa. Te kata ka jingkhut ki ïong i, ka jingsikai ïong warim ïong i, kata ka dustur. Meng mut wow khut li bam ja, sñiawbha i. Hynrei kata ka jingkhut ïong i, ka jingwan ïong ki khon ki ma ki woh, ki khon ïong ki diah ki bo ki ïong i ha ïung. Man kam ka wi ka wa ïa wanrah i jingïasñiaw ïajan i jingïamaya. Ha pyrdi ki ïong ki pa wa ki khon. Wanrah ki jingïamaya, i jingïajan. Wa ha juh i por leh, man ha katu ka por, ïoh i u ïa klam ïa sneng ïa kro, u ïa pynïoh ite jingsñiaw maya sñiaw ïajan, wa kite ki khon. I bun kam leh kat te sñiaw suk leh i wa kat ten de. Kat wan sket u sñiaw stad mo nei liang man wa ïar i pyrkhat ïong ki warim wa ja ki ïong in de. Te ne de sñiaw sket nei liang wa ka kong kam khruh ïa cho ma arwat ki. Wa ong ka wa toh hei step de. Wa toh bun kam ka kchu ka siang neibhah da wan ki wa chad ïung. Da em ki sympat ïung. Ka i ka bynta ka wa rap kyrpang ïong itu i sympat ïung. Ïa bi ka jinghikai ïong ka niam mo. Katu ong ki, ka sympat ïung ong ki ka choh tyndai. Ha, ha. Utu te kyntien wa rap sñiaw suk choh tyndai mo. Ha. Utu ong ki ka choh tyndai. Utu u deiñ lane u buh ïa ki ïung. Utu toh buh ka deiñ khlam khian ong. Ha, ka deiñ khlam khian. To, ha katu ki choh tyndai toh dang kitu. Ha ki ïung ïong ki waroh ki wa em hapoh ki khon ïong ka Niamtre. Te ha wa choh itu mut wa e ki kyrkhu kyrdoh. Wa ïoh ïoh katu ka ïung ka sem dei chait dei khiah. Ïoh beh ïa ka wan ka wan kate ka wa sih ka wa roi. Um ho wan tia wan tun ka hapoh katu ka ïung ka sem. Nalor neite hadien wa dep ki dong ki chnat u leh itu poi wan ki wa san ki wa heh. ki wow choh da u pyrseh. Manda dep ki choh da u pyrseh ha ki yung ki sem, kitu ki pyrseh waroh u noh ïa ki ha seh bainat. I jingmut toh itu iwa sih iwa roi na ki yung ki sem u neh ïa utu u pyrseh. Manda poi ha Itnar, manda ba kut ïa ka Behdieñkhlam itu waroh u noh lut ki ki. Te ka jaka kwah u pachat hai tene iwa ong ka win na ki man bei. Kawa sngewsuk doh toh ka tentu ka ong phi ka jingpynjuh ïong ki waheh mo. Ka dustur. Wa ka dustur ïong i. Wa li bam ja shong ki men. Shong ki men mo. To nga kaw nga mynru myntu nga em ka payu kynthai ïong. Mo. To shisien pyrkhat lada katu ka kurim u wan sha yung ïong i. Sha kam ha yung kim em bru de. Ka toh ki khon u ra lai shong ki men. Hynrei ka jingstad ïong ki waheh ai te. Wa toh wa ki payu kynthai, ki payu chynrang ïong ka kurim ano. Da wan an ki cha ïong kurim ano. Wan ki interchange te phi. Kata toh kam ong ka win ka man bei man. Ka jingsngew ïa jen. Kata ka jingsngew ïa maya. I lai shong nga ïa agi ki khon sha yung a. Katwa ki khon ïong ki bol ne ki kong ki chynrang ki da wan pyntam ki ha ïong kurim ïong nga wan. Te man chong chit beit i yung i sem, mo? Sngewsuk i. Man thylli de. Kata ka dustur ki ïong i. Kawa, kam ong hei ktien phareng, man em i ka change, lada peit i liang ki rot, hynrei em man ka continuity. Change and continuity. U kylla i tang em kam i tre to em kam skhem. Te chwa wow poi chei bynta wow ïa pynkut inde. Te nei liang ïong u kamni paya ka u khynroo. Ki ka khubor u kwah me u e. Ïa khamtam ïa ki khynroo ha ka por kawa katni. Ha ïa to wa ka niam Behdieñkhlam. Oh, kani ka bynta kawa em kam ha. Em ha i kam niam kam rukom ïong i. Lada em ki khynroo. Tip iwa ka niam ka rukom ïong i daw man ka kawa tkoh. Em ha lang ba ki khynroo khyllood hi. Kiwa ïe u bud ïa ka luti ïong ki waheh wasian. Te kam ki khynroo ïa kwah ong ne heini iwa nyngkong to u man i kiwa chah sikai. Hei rukom chah sikai, em ha ka niam Behdieñkhlam ka ong naduh ne to sdang no wisu. Te buh i ki khynroo khamtam wa i nyngkong to i wow lai sakhi. Di thaw pyndep niam. Dei wa ïoh u ïoh di ki khmat ki ïong i, dei wa ïoh u sñiaw di ki shkor ïong i, i tem pleh de i. So em choh ka jingmaya niam ko skhem. Ha i. Nei te lai ter ter iwa em kam tam. Iwa i daw poi por ïa u mani ki rangbah. Te kam ki khynroo lang ba kata ka jingchah hikai ïong i dei wa ïoh u ïoh ïoh chna lai luti ha jingim ïong i man snem ha ka Behdieñkhlam. Khamtam hei to wa ki phrakur. To ki nong pyndep niam. Nei bynta ko ong i ka niam ïong lang. Lada ki khynroo hi na ki phrakur man ki waran dien. Daw man ka niam ïong lang ka wasti kur kho. I joi le ïa ki khynroo ha ki dong ki chnat. Ha ki dong ki chnat le em kam i ki khynroo. Khamtam haduh i bynta iwa em kam dam ha ka skim u chai. Ka wow choh thyndai. Lang ba ki nongkreh niam, lang ba u dolo, u langdoh, u wa khut, u kabai ïa ki khynroo khyllood. Ïa ki khynroo mut wang. Ki wa hap wan ki ha yung langdoh ha ka skim u chai. Nei bynta wow choh thyndai ha waroh ki yung. Ki wa em hapoh i peit ïong ka Bei Seiñraij. Te i kamram ïong ki khynroo hei to wa kani ka bynta to em kam ha ko. Kam ong noh te, kam ong i jingsikai ïong ka niam tre wa to wa u pynskhem i ïa ka nongrim tip bru tip Blai de. Ka wan sngewsuk i kata ka khubor wa u i wi. Te chwa u poi shi bynta ni wa kut kwah na kajak na ka kong na ka man bei. Ki ka ka khubor wa kwah phi u i khamtam ïa ki para man bei hei to wa ka niam Behdieñkhlam. Khublei chibun sa shisien kong ïa phi. Sngewsuk wa dei u ïoh u e kane ka khubor cha ki man bei khamtam ka kchu ka siang. Te kam da ong ne wa ka kchu ka siang ko pyndep ïa ka niam yung yong yung. Te mut ka kchu ka siang ho pyndep ka ïa ka niam yong yung ka wow leh u kam pyndep katu ka siang ka pha ki e chlap chliang ïa ki sngia ki saret. Te heini por kam ka man bei kwah u e kane ka khubor cha ki para man bei ka kchu ka siang. Wa ha ka niam yong i kwah u pynsñiaw kini le tylli ka wi to wow u ap. Ka wa ar to wow peit, ka wa le to u tba. Hawa chim i kini nga e kini khubor cha ki man bei. Kitu ka kchu ka siang ko pyndep i kam niam. Sneng i ki khon ïa u ap ki. I jinghikai ka niam. I wa ar wan Pynïoh kam mon leh phi ïa u peit ki hei wa pyndep phi ka kam niam. Ka wa liwan ham ong wam tip ki khon i. Hynrei in tba ki ïa itu kam wa u leh ki ïa ka siang ka pha hei por Behdieñkhlam. So suk bha ïa kite ki ktien yong phi ne bha wa kam ong noh ki bei heh ki bei khian nto ki wa u neh rta em kam u sikai nde. Khamtam ïa ki khon ki kti ki khon kynthai ki yong i ïa u ki leh ïa u tip ki. I wan i bynta i wa em kam u tip ki khnang wa ïa u neh ïa u sah. Ïa u man ki nongrap pateng. Ki ka yong i nde. Sa suk bha kite khublei shibun kong ïa kite yong phi. Kamjooh leh khamtam noh u ma Arwot Ki Sumer u man ka u General Secretary. Te e ki ka khubor ko i phi ïa ki khon yong ka bei Seiñraij waroh kawi kamjooh leh ïa waroh ki em hapoh ka chnong Jowai ki yong i. Te ha kane ka por man kwah u e kane ka khubor kam wa ïa tip lang ïa i waroh wa ka Behdieñkhlam ong i ka annual state festival. Ka wa waroh ka state ka yong i tip ki ka Behdieñkhlam. Te heini por ha une u snem kwah u ong kamni na e wa ka Behdieñkhlam yong kane ka snem 2022 u wanrah ko i chait i khiah i manbha manmiat i stad i tip i ïoh i kot wa ka state ka jylla ka yong i kamjooh leh wa ka ri wa ka jaitbru yong i u ku ka chakhmat na ki por cha ki por. Na i chnong i wa khian tam ha Jowai u pyndep i ïa ki kam niam kam rukom. Ïoh ka chnong ka thaw ka state yong i waroh u ïoh ka ïa chait ïa khiah ïa u ïa skhiat ïa u beh ïa kitei ki kjut ki chitom ki wa em ha ki imlang sahlang yong i ko katni ka wa ki khynroo ki manpa ïa tykhuh ki na ki por cha ki por. Lyngba ini i nguh i dem i kñia i khriam i pyndep ïa ki niam Behdieñkhlam ïa u ïa skhiat i u beh ïa kitei ki wa sih ki wa roi khnang wa ka ri wa ka jaitbru ka yong i u nang ku ka chakhmat katnang lai ki por katnang lai ki sngi. Te Behdieñkhlam u suk u kmen ïa phi waroh ki wa peit ïa kane ka program e wa man kut ka Behdieñkhlam ïa u ïa lai jar jar ki kam ki jam yong i ïa u ïa u pyndep ïa i kamram yong i katkam i hikai ki niam. U im tip bru tip Blai u kamai ïa i hok heini sla khyndaw pyrthei. Khublei shibun ma Arwot Ki ïa kite ki kyntien e khublei ki yong phi ne bynta ki ïa waroh ki u peit ïa kane ka program. Te ne liang yong nga leh chwa u poi chi bynta i wa kut sñiaw wa toh wa kam u ong i wa toh i im i ha ka ri ki yong i ko ong ki ka secular democracy em kam u burom i ïa ki wan ki wan ki jait niam ki wa em hapoh ka ri ki yong i. Khamtam ha u snem u wa ïoh i u leh pynem warom wa i dap 75 snem i ïoh i ïa i leit lut yong ka ri India yong i. Kamjooh leh ïa i dap 50 snem i wa ïoh i ïa ka jylla Meghalaya ka yong i. Hei pyrtuit yong ka Azadi Ka Amrit Mahotsav chibun jait ki program de da ju pynman. Te sñiaw kmen hi duh katte katte wa ha u snem da man skhet ite i wa pyndep i ïa ka niam Behdieñkhlam dei wa hun mynsiem dei wa hun wa suk kam wa em hi skhet i nguh i dem i wa ïa u beh skhet ïa ka khlam. Ha u snem ap ki blai ki syiem ap tre ki rot ïa i nguh i dem chait lang ka pyrthei waroh chait lang ki khon yong ka bei India ki yong i waroh ïoh i u pynman ïa kane ka niam dei wa hun dei wa suk ym toh kam wa man ha kitu ki ar snem ki wa da dep ki wa hap duk i u bud ïa kite ki kyndon yong ka sorkar ki protocols ki wa bun.